pibro sai simpat kamiet besok keman ni pibro kiba kersian ya kene ka YouTube channel jonga bat kiba page ya kene ka YouTube channel jonga ya pi ki kon ko new trap baro ya kiba dom bat ya kiba i baro nga skop tanat lang ti ya pi kiba komen dai tin si tin sangru ya perkat hi ti ngas ya pi ru nga i ya kiba tim si ru nga i kat pinang tim si em katang nang i pi namar ngatip bas dei ba pi hi tim si dei ba pi hi pi sadom ya nga dei na takada ti dei na takada ba balai ba nga sa pelat kenang man kasngi ya kani ke video junga ti wala kajing long brio bun tangki eki bangi ngi le ngi kam ni dap tang da kijing duna sudah ten rengan ong ipi kum kajing long brio hala kajinget bat hala kajing sengutu bat ya ka ka ba ka imlang salang ka bangi ngilong iman menta kan ong ipi kat nang dom kat nang bitar kat tanang bakla handrei da ka ba pi perkan ya ki pat kiba jah kajing im simet jong pi ka kampen sngobha sibuni yala dehi bania ka balit bishari kiwe em ka bahaba bishar bi yala dia ngasi perkat yala dia nga perkat bi yala dia nga bishar bi yala dia nga pet bi yala dia ti bari nga kumbang amat yala dia ha kajing im jonga takadaw nga share lang ipi namar mala uwi po uwi brio uwi kendo ikaju alti ndah bangal amat yala dia ngam kwa baki tegi henman ki para junga kin ya kaju kalenti kumaya mga handre kat nongut nangi kemut ubas ngutu kat nongut nangi uba perkat de na takada ba bonsian haba nga pulie ya ka bible bat nga pensai nga pulie ya ktien jung blai nga pensai handre bonsian ki dom ban ti dang pulie jutang barim ne jutang bathamai ti kemut ka jutang bathamai ti kade kabakut ka jutang barim kade kabasnang ti ngai la dengan ong kumba pipi keno ti ngar ngas ngotenat ni namar belil da pi ong ubi do nga ngas ngi hat la dia bang di ubi sisa namar bang nak sedang no seri ti menta kana puli no seri adi bobi sisa ti na kata kada nga puli bi jutang barim ngadi bobi ti kumba pi keno barok ba ngabi ngas ngotenat ya kata tilda barok pi keno bang buat do ngas ngotenat ni namar beli bangadi sisahi handrai menta ngan ong ipi ya ka ek ba pikiran pida ong u khardai ru ngong ho ngade u khardai da pi ong u sipia ro ho ngade u sipia namar nga ngasngotanat ya kata kajing benta bencin jong pi la ne kata kajing keren jong pi barokot namar balai ngandom yetu e kada kata pi habi perkat hidul dia ti balai ngalong ngaman ngaki ngaksara hang ni hakani kejaka bat ngakeren ngakana dak ktien balapun lakha nga hakata ti kumnongan ong kumnongan keren kumnongan pensai habang ngakeren naktien la jongro phim shimlala syu ban sngotu tengan keren seda kumnopan kan pensai seda kumnopan ti menta habangan pensai ia kata ka akor ka akor para brio ka akor para brio ti kamut menta lada ngim shem lala ban skutu janai hakata ka jingi im para brio dade hinmen para lani dade ya kikun lani ya katanga lani ya utanga lani ya kikun kumba ngingi le ngikam ya ki prolok prajor para marjan marpa ki bahayang bahasam ti kai ke jingle ka jingkam bat kai ka rukom bangi ngidi men im kum ka akor para brio ka ba ngi ngidi ban im ti menta lada pi nyopo pi kenpo ya unu para brio wat ar u bomdeina ka ju ka brio ru kata kamut kala de ka jing le pap kan ong ipi ka de jing le pap ka jungi lani lada pi pet ya nu brio da kata ka khamat ka ba pila bishar na jirong ba ulong ta kataru ade kijing le pam
Dena kata kadau bali ba ngapelat ya katu ke video jong u ya tu u boy boy mo ba saban ngaru dir ba ngathat yu ungon ong ipi namar ba usa ban nga utrei ban nga Henry haba ula bha ye baro baro akila yero lut ayo hadin ya kadau balei ru ba uphat cheyeng ngam tip ti dena kata kadau hakapor ba udi kumtoru ukaladi biang ru ngam tip ti nang menin sonderu nang ikran ni kimi ngong balei ba pimpa pensum pensai namar nga pensum be kumi khulung mo nga yalam hi sti thanat nga pensum be namar dai kiksau nga pensum te ya ubri lei haba ude ujat udo usnam la jong te balei ngam ngam pensum yu umdi bangale benya wat yala dia nga sum dum tha te ya uru pensum tha uperlok jongar usum tha batrilang ban nga te balei kan dum jing pher ayu pianang tang ban bisyar handrei phimju wat banya bat phimju keli handrei phisu yanang tang ban yaram bakla hatu lada pi ong kiren ki ba komen sang tu ki ong ba inangla itu imama ti haba pi ong nangla itu imama ti persyang ken ban sumar no sama pi persyang ban sumar sama pi wan kan do yang sa kali kan pen ngan yalam ye pi hai ikmi jong u ba persyang ban sumar sama pi pan kumba pi kwa nyalam bakla persyang ban hikai sama pi pan persyang ban aikam sama pi pat yu sto ti ka ka ba pi bishar pi sngo hong nga pa de nga ong yo hale yo pi dei angel ru ngam tip namar ba pianang bha ban yalam bakla mo Henry to dale ru bat kikam waju ong ru ban isen Henry phimla ban le ba te ya haba phimla ban le waju ong ri isen to dale ru kata kadeka akor kum lada pira ade kristan ru to dale kum uta kristan bachisha wat yu nang tepan ban bang tang kaktien kakam pade fiklam le kata pimpat de ru kristan bachisha lada pinang ban ra khana kling tang ap kum turu pimpat de ri kabri wa baha namar bale bapi pimpat lap kisaki kisatar kisabut kibabyang handrei pira dalap ban kapor pade ban nyera khana kum kata ka jat jing bha kum kata ka jat jing ra khana jong phi ka ba bha phila dak loi ban bisyar yaki eke baro phisngau ba yala de chua ba phin reply to da prakhat chua ba phin pan phai nia you know to da prakhat chua hale yo nga bakla hale yo ngakran lapla Henry phim simla prakhat Henry ngangan ong yupi ngam simla dam ya kata ka jing reply jong pi ya kata ka jing pan phai nia jong pi la ne kata ka jing comments jong pi ngam simla dam namar ba le ngatip namar ba ngi de kita ki brio ki barang nanglong satrai du na pedeng ju ki brio ka partai baro nginong satrai du ngina khamsai khandiat ya kitu ki brio ki bara ki ba sa sakla ngina khamsai khandiat ya kata tidena kata kadau yala de ngam sngoper ba ngade da pisen kumno ru kisen ni ki pradok prasnam pia tem yang akat bamon ngas ngotenan namar balei yala dia ngade tang beri buduna habang apet ngalang ngaki syatur ulang ngaki syatur ulang ngaki syatur ulang Henry walada bun ki brio ki ba don ki bakaran ben don ki bakaran salendet lendang kumni kumtai Henry da piwan sebadang ibadang ikloi bi banyaram kata kari mensiam jong badang pinwan ut ibadang kano ka ba pisam ha ka jing kim khat ibadang ikloi bi banyaram ada pikiran naduk ka donot naduk mensiam jong pi badang ikloi be walda ngamdan iru ngani rap kata kari mensiam jong badang Henry ngade tang ubriopan Henry ngas ngotenat ba pinya ben pinya keno tang ba katu baru khot ba pimya not hidup ban pen tang gadur khmat la jong ti kamni lei rada pia long kumno noru Henry ngas ngotenat pat ya kata ka jing ya comments jong pi namar bele kata ka jing comments jong pi ru kanang pen bahas syu ya ka jing im jong apan ba nganang syu ha kata ka jinglong ka jingman jonga namar bele kadang pen scam syu kata ka jinget jonga ya ublei
bat kanang scam chu kata ka jing im jonga ka bangangan imbe nak benta ublay kade kata dengan nang skutenat kat ba pinang tim si kat ba pinang ben kat tanganang pencai chu ya ka ketien ku jong ublay bangan hikai ke beri lojong bat pi syo yang ada tin si ngangan syo ya pi dak ka ketien ku jong ublay pat kata kade ka ba iba deng ikwa banikai ke beri lojong nganam domra ngam ra dan teng yala der ne ngara tim si makanan dai ngam ni re ketien jong ublay ngan ong ipi ngam i re ngam peteng be hat kat banganang im ne kene pertengan peteng be hadu ba ublay unda sngap biya ke jing kerpat ke jing duai jonga bat ublay un sawan hi ban jingo e kene ke jat ben riu jongi kata kade ka jing kmi lenti jong ka mensiam ke jonga bar ke jingmut berkat jonga ti menta ka akor para brio sua bangan puli na kitab jung sirak kani kade ke jing hikai kuba lada pi sngotho berkat puson haladi namar ba ka eka bangingi im para brio hakani ka por ba menta kalahir kata ka kalahir asut ka akor banginya im para brio na kalnong banyau wat jul snew ei bat pin ngat ha kanu jing snew to kiar na ka ka bomdei ti makaru kan kiar na phi ko khun wat be ha ki nur jong ka jing bom hok yo phi yo so new sha palan ko khun wat ben ha ki nur jong ka jing bom hok yo phi yo so new sha palan wat pan ka kerdan ke bahe du na utrai lani ka jakasyong ke bakrau buram na usiem pisto ibadeng ide ibaritam ngade uba potam hakmat jong ublay ngade uba potam hakmat jong ublay ngade tang uplang konbat hakmat jong ublay ngade tang nosar nyut hakmat jong ublay ngade tang khandaw hakmat jong ublay komba phi akaran phi banta bencin lani phi akaran phi la e bisar parokhot ngade utahi ba phi kano wat jupan ka kerdan ka bahe du na utrai ngangam kwa kerdan he akan ke perthai ngan ong ipi hang ne ai ngan long umra ai ngan sakran ben kran kho ngan ong hang te tang ute hi ubatip lani wat jupan kerdan ka bahe na utrai lani ka jakasyong bakrau buram na usiem wat jupan pau yala ka hok hakmat utrai lani ya ka jing start hakmat usiem wat ban long nong bisar yo phimla ban weng ya ka jing boman yo phile siliang na ka banta uriu he riuhan hangta phin pentho bria yala ka long brio man brio wat ju dukha mansiem ya upaj ba wat penja buram yala dia hakmat kibrio wat jule ya kapap arsin naba wat chisien ru pin omla jing penstom wat ong unyau tang ya kijing ai sngobha babon jonga bat haba ngaterwa ei ha ubah lortam un pediang yaka wat long ubalaulau haba piduai ne wat jupep ban ai isin ei wat jurki ben ya ubrio uba syam kuslai yo uta uba pendam ya u kentiu ya u penban wat thaubut ban thok yala upara ne ya ulok wat jule kumta toda husiar o toda sumar bha ban omkran lamlier naba omdan jing mantoi ei naka wat jukran klamnia ha ka jingyalang kitamen kisan ne ban ya kaju si kaju haba duai wat isi ya ka jingtrei jingta kabakhia wat isi ya ka jingtrei jingta kabakhia ne ya karep karyang naba yaki labu da ubhalor tam wat penroy ya upat nyongpam
wat pendroi ya upat nong pam tu dakan mau ba ka jing bitar kan slem tu lerit sibun naba yaki boman an sapen sitom da ka ding bat kiksan ki kamram yeng niam bat le isne wat ya pen da ulok ban yo mantoy ne da uparatrai bandup yo ksiar ofir wat beno ya katanga kabatip burom surom kamla kajing dur jongka ban ya ksiar wat juli ben ya usakri uba sakri hok ne ya unong bela uba trei hok ya la kakam tule iet ya umrau uba start buj wat benut ban ai jinglaj lut ya u lada pidon jingri to da pej bha ya ki lada kimanto ya phi to da sumar bha lada pidon kun to da sneng da hikai ya ki bat nadu dangrin to penlong ya ki bako ngu kani kadika naka dekot ke ba arpulai naka kitab yung usirak ka kitab ke ba nyau o kal nong ke ba nyau ka dekot ke ba arpulai lada pidon kun dakan mau bha phi kikmi kikpa kibala long kpa dakan mau bha ye kani ndala he laki samla phimla shu ban sneng ban krawi ki nda perkhat bha kajing bakala wat jukeno ino ka de na larampe lada pidon kun to da sneng da hikai ye ki bat nadu dangrin to penlong ye ki bako ngu kadi ka kamram jong kikmi kikpa lada pidon kun kan thei to da husiar bha bakin long ki bakoj soti sngotu wat ju ai jam e yaki kani naka dekot ka ba arpusaw lada pidon kun kan thei to da husiar bha bakin long ki bakoj soti wat ju ai jam e yaki kani ka an jong ubhalor tam mo to penya bu briu yala ka kun kan thei kumta phila pandap ye ka kamram ka bakraw hanrei to da pej ba ulong ubriu uba syampang lada pidon lada pidon ka tengah ka basngo bha ye phi wat beno ye ka hanrei wat chan ya thala haka haba phia pher jingmut kani kade ka ba ki shenrang jungi lani ki rangba jungi ki de ban sngo tho bha lada pidon ka tengah ka ba pen sngo bha ye phi wat beno ye ka hanrei wat chan ya thala haka haba phia pher jingmut to burom yela ukpa da ka donut jong phi baro sngo tho bangi ngin haban burom yela ukpa nadu ka donut jongi baro nadu ka donut ka jonga baro ngaburom ipa walada yanga sasin da ukhardai henrei ngaburom ya ipa nadu ka donut jonga baro bat wat klet ya ke jing sitom ka kemi ba kha ye phi bat wat klet ya ke jing sitom ka kemi ba kha ye phi kumba nga ye imei hapor ba idang don hangni slaper thei hanrei haba ublei ula ibien ngamla ban le ai to kan mau ba ya phi la kha daki kumno phinla ban le ban siu kaliang kumno phila ban siu kaliang yaki na ka banta ka jing ai ba phi la yo naki nganamla dari le ban siu kaliang yi me ba dipa da ka mansim jong phi baro to tieng burom ya utrai bat to burom ya kilongdo jong u kamot tang kilongdo kiba aingu aidam be tang ya ublei da ka bor jong phi baro to i ya unong thau jong phi nadu ka jengmut jong perkhat nadu ka donut jongi ngi haban benset hala u trai nong bu nong thau ublei jongi uba ai sngo bahai kan jing em jungi kamut ngi haban set ha u nadu ki jing le jing kam jing kran jing khana bar khot ngi haban set ha u namar ba dei ma u hi ubala thau yingi da kaman sim jong phi baro to ting burom yau trai bat to burom ya kilang do jong u da ka bor jong phi baro to i ya unong thau jong phi bat wat ino ya ki menteri jong u to ting burom ya utrai bat to burom ya ulang do
batu ai hau ya ka banta jong u kumbala hukum ya pi ya ki so nangkong ya ki jingknya penbiang ya ki terpeng badai ban ai ya ka jingknya ban penkuj bat ya ki so nangkong jong ki eki bakuj to kenier ya la kakti syaki baduk kum ta pin sayo jingkarku kapapura to ai kelut mensim ya ki ba im baro bat wat tengkai ban le subun ya ki bayam wal le landet ya ki bayam handrei piru ya yam bat kitu ki basngusi wat jupep ban le jingo ya ubapang naba da kini ki kam ya pi ensa i ha ka jingle jong pi baro to kan mau ba ka jing im jong pi kan sakut ti hang ta phin omle apap lano ru kani ka jutang ublei kani ka tin ublei ti ngasngungu ya ublei ti pi baro kiba te kani ka YouTube channel jonga halor kani ka jing pensai biang ya kani ka akor ban im ka akor para brio bat ka kamram yeng niam bat le isnei ti nganang pelat susu ya ki ba nganang pensai ti menta ngihap ban perkhat ngihap ban puson dala dehi ti haba ngili ngikam ngiki ngi im ngiki ngiksar bat ngitre ngikta ngikamai kaji kini ki boro kamut ngi di ban benset be haublei namar ba yela dia ngingim tip don teng ha kapor ba pikuslai haba kambiang ka kamai kaji filang khom ko jumut ju perkhan namar bari lada pikan mau no yu blei kaman sim kapale lada piklet ban aingo aidam yu blei tangka tahi kapendom kaman sim bat keran klumar ru ya upara briopan ya unong wan wan hat unong wan si wan tada kamut teng ukeli ukum keran bakra tang khandiat kamut pen i jing dom khoi tie kani ka kta kalai la dia pan tie hakapor ba fitrei fikta kumni kumtai hakapor ba sniu man sim kumto kan mau no yu blei kta kapor namar bari khanang ba finlait na kata ka jing sniu man sim handai da ka ba file kumta halaka man sim jong pi kamut fin sakiu sibun halaka jing trei jing ta halaka kam ka jam ti nai pen skap than ya kata ka jing kran sniu jong kiwei la ne kata ka jing penbut nam sniu jong kiwei handai im halaka kam ka jam im sngi halaka kam lajong bat nai pelit jing mut than de kita ki ba nai pen sya than la ni nai pen skap than nai pen bot than ya kata ka ba ngin ong bet ba ngin pen bot keliang la ne gin le keliang dom te dom hang to hi nala dom nai bat nut sa halaka men sim nada ki kran biang hadin le bet kumba nai bat sa halaka men sim lajong namar lada ki baha to bahano lada ki panesuk to yesuk no telada ki kran ye pi to kran no ndera ban bat sa kamut ban don kata kamen sim ban long aluki la ne ban aluki sa la ne ban pen ik ta junom sa namar ubriu bodom sa hilano lono ngan ong ipi udai tang rubi ubriu bobe ubodom sa bat ubriu kwa bodom ubodom sa bat ubriu bos niu jinglong ubodom sa ti hapor badam te ubriu bor khoj umla ban tip yela dia ladom te seladam te ladom handre ulaj lut kikten ik ne umtai handre lada ngasong thu subo kum nga lada nga bakala ni ngasong thu banga bakala nga kloi ban panma ngan lek panma be ngam jule ran ban panma mat kani kalong bet ba bale kani ka juk mentan ni lada tip ba bakala ru ni kibreu kim juk kwa ban panma bale kile ran ban panma hato du nong ayu ban panma lada nga ale bakala ni bale ba hadu ba kibreu kinda dom hadu kata ka jingdom pan hadu ba poi ka jingi syo ya dat ru nei hadin dala da syo dat sapan ma ti bali pede phim skotho akapor banang biang ba phin pan ma ti menta ngan ong ipi haba ngasotho banga bakla ya dia ha bon pendem ken namar ba lada ki ta ki bapan jingkeli nanga ngahap juba ngahapan pensyai ti kata kadika ka jing singau junga ma lada ki keli kino mdir ban soram bali pile akum tu ngajubab bet bali pile akum ta ngajubab bet ti
habang ale hi tiang haban jubab em nga haban na ban pensyai ti nda habang pensyai pede kita kibreu kil ahun no lada ngade banga jubab da ka basnium ni nga jubab da ka babharu ka syong ha ka kata ka jing sngau jong kata ka breu la ni jong uta unong keli ti kata nga ngale kumno ngade tong breu te haba ki pan jing keli ki kwa jing syai nga hap pensyai ti mental ada kimdon pede ki ba not ban keli la ne ban pan jing pensyai handre ki ra khana pede ban yalam bakra ban yalam bakra da kani kata ini kata yakit himaki sengotu himaki namar na utrai kim keli handre ki ra khana pede na ka we shaka khana shaka we khana kamut ban penbut nam ha tiade kata kan coba ngijulong ngiju man ha kan jaka ngila dap nga ila dia kumbanga nga ladon haduk kan kerta ada de bi ilut ya ka jinglong ka jingman ni takadaw ngam bi yetew nga chupet bi kumni apu samraki dede gi bahiyang hasam ane man parane ki prasnong prathaw ne pralok prajorno yang chupet ngan le akum no habakim skutu ite an le amno pan hapten lada la bansya syong bom la bansya mino ya ka jong kalti kata ka de ka rukom namar da pisong syong bat ki tu ki bom kwa ka jing sup pada kamlong pisong syong bat ki tu ki bom kwa ka jing sup kamlong ra namar pin sekelas niulang bat ki te ka bahaba ya be hala ka jong kalti kata kamut nga ai jingmut ya pi baro ki bape ka YouTube channel jonga apa kim skong tu ni kyar be na jubab ni ere ya bila ka jong kalti le be tik makelut na ki keren jubab na da kim keren kyar la dia tangkatahi kan kambiang sibun ti rada piyo jingmut ya kani ka YouTube channel jonga like share subscribe kani ka kabanga kerpat ipi ya ki nopet ya ketika YouTube channel jonga ki prolog projor ki bahiyang nosem nangta ki hinman para jonga baro ti ki badom bat ki bait ki basngotanat bat ki baisi ti ngan ong ipi like share bat subscribe ya ketika YouTube channel jong badeng ti ibadeng inang pancai susu namar bele ba hadu bahkan da urlong ka jing tumu babha kaba kamansiam ka ong ti ngan ong ipi hadu bangan dala pun ulong ya kai bangang kwa ba sa keren no ha studio ladangan yo ki prolog projor mang ada bi keren teng bat iwi rang ba ti ngin pengkre kawi ke studio nomor ba ngin khot ya ki temen ki bala her asan bakin namar ngalit minin chesnong ru idon wi temen ba nilai keren bahasa pang kata kajing long chongki long suaman suajungi bat ya ka tanra jungi ngi wan na ngi yat kumno ngi man kumno kamut ka sngo ya ha kata ka jingkran jungi ti de na ta daw ba nga sim number phone ya ki perlok ki rutemen baru khot i ngampet ya ka kerdan ne ki henry tang yo brio bakran sida kamen sim kamut ngaskotanat i kita bakran bi pluk plak makran manga ngaskotanat i kita henry ya kitik basmo start ngaro ngamde bangi iben handre ngan ong ipi ya kita ki bom ngap ya ka jingi pen ilem ki basngo kwa be tang ban la hala dia ti ngaru i ngase kiar nakum kita ki brio handre ya ki basngap lem ya ka jingkran jong ubaret baria la ni jong u nong bela la ni jong kumbang ye im pranong bela tinga ngasop tanat ya kata ali udan pede ki brio ki ba don kerdan ru ki basngo thu ya kata ki don ru ki brio ki ba ruspa ru ki basngo thu ya kata handre ngan ong ipi omboro ong yelong lada sni uwe nap na pedang jong kayeng phimla ra bang kno e kayeng asam baro kasni lada sni uwe na pedang ka kur kajat phimla bang kno e ka kur kajat baro kasni lada sni uwe na snong na thau phimla bang kno e snong ka thau baro khot kasni ti de na takada ba ni haban perkhal lada sni uwe senrang kemot phimla bang kno e baro khot senrang lada sni ko we kanthai phimla bang kno e baro khot kanthai ti handre ka jinglong brio bun sian hi long teng no la suyo keren handre baru khoj kamut hakajat bendrio jungi dan ruki babha don ruki bosnio hakai melang salang dan ruki babha don ruki bosnio
ti hang no pilaj haskul kalong kumta hasnong atau kalong kumta hayo hat kalong kumta halti sengkian kalong kumta ti kumno kajing long brio ko bangi ngilong ti hau babha ti kayo kanam babha hau basniu ti kayo kanam basniu ti ngi hap ani perkhat i dalari dia kai mano man keno sniu mano man keno bha kata kemut deki kam jungi kai ti tangkini kentian ko dei siboni fibro kamit usuk komen ti asuk ti